Ha ka round kaba hynriew, ha ka jingpynbna ïa ka result, la pyntip ba u kyrtong ka UDP u Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah u la tam da 3320 vote ïa u kyrtong ka NPP u Bah Samlin Malngiang. Haba pynbna ïa kane ka round kaba hynriew, ka Congress ka ïoh 1716, NPP 12475, HSPDP 60, BJP 40, AITC 81, UDP 15796, bad u NOTA 265. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka thong. Te ai ba U Trai un ïaid ïa ki kam baroh lyngba ki khun jong ngi mo. Police board. Kaei ka daw ba Trai ba ki briew ki jied ïa u Bah Synshar? Ka jingïeit bad ka jingngeit bad ka jingburom ïa i kynum iba la bam kwai da U Blei. Okay, thank you.